Angot kisamla na ribhoy kila penpau ya kecing ai ha kaba kila yo ban tepwot ha kasngi thoding hapo ka thain ba kila penpau ru ya kajis ngongu ya oblay try kenrat umbala ai ya kate kasngi bakin yo ban late tap ya kawot changki ngadap da kajing sngok man bangalayo ban vot tasngi ban kane ka de kasien baningkong bangalayo ban vot ha ka election but nga khmi linti ru ba kino ki MP ki ba job how news nam kinyalam sha ka jing bha bat ha ka roi ka par jong ka jilla me ka halaya ha ka baningkong ai ngai ngo yublei ai lat nga ne sni bangani nga ne ka khidmat ne ka sni hoi kunga kumwei nong song jong ne ka jilla asngo kumbanga dap da jing kerman bangayo kumwei benjit ya kinong mikmat bangai I ke jilla ke jongi ke dap da garam sudah bat kadap da jing bam sap sudah andai kumtang la yo benjit yo nong mikmat asngo dap da jing kemen hoi ha baningkong asngo ngam sngo thu sngo thau yo eng anjit andai habau bleu lap til lat lengal kelenti ngalawat ke jing tip ya nong anjit dengan sngo dap da jing kerman bangai ta ko